Ha kaba ïadei bad ka met ka phad te ka don ka jingtlot bad lada nga ïeng ei kumto te ka wan ka jingsngewkhlieh tang kata hi. La jan long 24 kynta hi mynta tang khyndiat. Ki don hi ki la wan ai ïa nga da ka shithi ruh ba ki ai ïa nga ka shithi kaba ki la mang ban shna noh ïa utu u surok tang 9 kilometer tam. Te ka jingshisha long kam dei shuh kaba nga wan pan ïa ka surok 9 kilometer. Nga wan ban dawa ïa ka surok ka 59 kilometer katu kaba ka la kdew naduh ba sdang. Te na ka liang jong nga nga pynpaw ka jingsngewsih ba ka sorkar ka lah ban kren ïa nga shiphang da kumwei shiphang da kumwei. Ka kren khlieh tdong ïa nga te nga pynpaw ka jingsngewsih. Nga kheiñ ba ka sorkar kam da ñiew ïa ka jingkyrpad jong nga, kam burom ïa kata ka jingkyrpad jong nga kum ka riew paidbah, kum ka riew shimet. Hynrei lada ka kheiñkor ïa ngi ki riew paidbah ka sorkar kam jin da la nud ban kren. Shiphang ki ong ba la don ka pisa, shiphang ba la pynmang bad shiphang yn sa sanction. Te kata ka pynlong ïa nga ba ka don ka jingsngew ha nga kein. Long ka don ka jingsngew rem ba na ka liang jong ka sorkar nga sngew ba ka kheiñ troiñ noh ïa nga kein, kam kheiñkor kein ïa nga ka riew paidbah ba nga wan ban dawa na ka bynta kata ka hok jong paidbah, na ka bynta kata ka surok. Ka dei na Nongpoh sha Pyrduah. Ka dei ka surok kaba hap, kane ka juh hi tang ba ka dei tang 9 kilometer tam. Te ka dei beit tang na Ïew Mawlong, na Lad Ïew Mawlong sha Pyrduah kan poi 9 kilometer. Te long lada kin ai, to mynta nga tip ba kim ai ïa kata ki shu pynbieit ïa nga, hynrei lada kin ai ma kane ruh tang 9 kilometer, kaba mut ba ngi kiba sah shatei shakhmat, hangtu haba kut utu surok ka mut ngin sah noh. Te ka long kaba eh kein ïa ngi. Ka long kaba eh ïa ngi ba ngin pdiang ïa uta uba tang 9 kilometer. Te uta u 9 kilometer ruh, ha ka jingpyrkhat jong nga bad ka jingtip jong nga hi ka dei ka jingpynbieit ka jong ki ïa nga. Namar ba ha katu ka sngi nga la ïoh pynïakren bad u executive engineer ba kin sa khot, kin sa pynlait ïa ka sanction bad kin sa khot tender. Hynrei mynta ka shithi nga ïoh ba kin sa pynsdang shna noh ïa katei ka 9 kilometer. Te ka bym lah ban long halor kata ka jingpyrkhat ka jong nga. Hooid. Nga na ka liang jong nga ngan shong beit hangne katba kim pat ai ïa ka assurance na kumta ka 59 kilometer. Mut ki shu phah tang shithi, ki kham khot ïakren mynta ki. Kin sa khot ïakren ïa nga shibit, 4 baje ei ei kumba la ong da ka magistrate, mynta la wan ïakren ka magistrate hangne mynne. Te 4 baje kin khot, te na ka liang jong nga nga kyntait ïa kata ka jingkhot ïakren ka jong ki. Na ka liang jong nga ngam lah ban leit ïakren ha ka office jong ki, ki lada ki donkam ban ïakren bad nga ki lah ban wan hangne ha jaka ba nga shong hangne hapoh surok. DC. Ngam lah ban tip ïa ka daw kaba kim ai jingbieit ïa nga ba nga wan shong hangne te nga tharai ba shisien ba pyrshah ïa ka sorkar te da nga pan 10 tylli, 20 tylli ki application, da nga application ïa kata ka permission ruh kim ai re nga tharai. Namar ba nga nga dawa beit na ka sorkar na ka bynta ka hok jong paidbah. Te kata hi ka dei ka daw. Em, na ka liang jong ka health department long kim pat wan hangne, hynrei mynne i madam i wan shaw ïa nga i dei itu i police. Ki mut ban wan shaw ïa nga nangne, ki mut leit rah ïa nga sha hospital ban leh medical ïa nga. Te na ka liang jong nga nga kyntait, ngam treh ban leit sha hospital. Lada ki kwah, lada ki donkam ban check lane ban peit ïa kata ka koit ka khiah jong nga, ki lah ban wan rah ïa ki doktor ki nurse hangne jaka ba nga thiah. Ngam don hok ba ngan mih nangne ngan leit sha hospital, kam don jingmut ba ngan wan shong shah thngan hangne.